Aku boleh pi wei barok hang ni kapor, ya pi ke badan hang ni hamadan, ya pi ke belaban yo sngau lang ba kani ke jing sawa kani ke tenghong. Aku boleh pi haga kerteng ke batiang tam ke badan bor tam ke jong trai unong penem jongi u Jesus Christ. Sengungo yo boleh ba flewan na kani ke snong ba kum juru na sya jengai, ke bi wan do na shlong na jawai ba na keleng-keleng. Ingat bagi jingwan ke jongpi ke pensingan ye kena ke jing syukri bakum juru pilawan daga donot ke batrang pilawan daga donot ke besliang badanget ktin ke jong blai ke ong suk kita ki ba terang bat ki besliang ye ke hok na baon pendap ye ki ken badanget utrai un pendap ye pi ha ke sngi ye ke ke ba pi angnot ye ke ba pi don kam Nginya dua hingga ke por shwa bangin yas ngawi ke ketien ke jong blai. Try, aingo eme ko pa bangi don ini ke ketien ke ba im. Aingo bangi don ini ke ketien ko try ke bam jukala minin mentash ki bam jukot. Ke ketien ko kan ra try ke ba yaine na bam jukot shabam jukot ba ke ketien ke ba shisha. Ke ketien ke ba ai jingem ke ba ai hingi ke bor. Ke ketien ke ba khamnap ye ke no ke white lam arliang serti. Try ke ketien ke ba penyaklat ye ke jingem ba ye ke mensim ki mat ba ki cleansing. Ketien ke jome ke bishare ke jingmut bade ke jing tmu jong ke donot ke ketien ke jome ko try ke balong ke jing shai ke kjat jongi ko try ke sharak ke kjat jongi ba ke jing shai ke lenti ke jongi ni ai ngo eme ko try bing yo ene ke ketien ma ke ketien ke jome ko try kan pentengen ningi kan a hingi ke jingem ha kertengu jisu ngi duai amen but amen ngakwa bon pule ke ni ke por na ke ketien ke jong blai na ke gospel kat kamu Yohanes kang nong ka bakindai kadakot ka beningkong terter ka babel ka anggum ni ti haba udang yai artat ulayo i ya ubriu uba matla na mendang ka babel gitu bawa jisu ya lenti nang ta ulayo i om tang mau nrewat ki senran jang uru ki bi ya lang bat u kilai i ya ubriu uba matla na du banang ka ya u Kababel ka ong hang ni kisenraan jong uti kilay kalia ki ong ko kenrat u bale pop ni ki kimi ki kpa jong ba lakamat la ya kani kadai ka jingshi sha baba utrai yat na kani ka jaka i pi wei baro i ngi ko mangingi long utrai habu yat na ka tagalenti ulai i to matla shimlong chika matla uyo i yaw ta uba matla mga kwa banong ipi ka ni kasngi ka ba manta utray uyo i yaga ka ba pipilong uyo i yaga donot ka jong pi uyo i yaga mansim ka jong pi uyo i yaga taka jinglong ka jim ka jong pi piyat lingba ka lenti ka ba kumno utip bat uyo i yagi umat ki jong pi uyo snow yagi jingot ka mansim ka jong pi uyo i yaga taka jingile ka ba pi piyale le se pidan Kiba yak sait ban lat na kapop ban lat na kijinglin basniu ban lat na soitan ban lat na kita tanglang jo ka jingem uyu i ya kata ka struggle ka jongpi ya kata ka jingele ka ba pi le ha ka jim ka jongpi dan na pneng jongpi le namar pi duai pi i ba kadan ka jingele ha ka yin ka jongpi pi yak sait adu menta kan mau mdei tang ma pi ba yam hang ta han ringa kwa banong ba jisu ru uyu i ka jingyam ka jongpi u jisu ya snow ka jingot ka jongpi uyu i ya ka jing pat ka men sim ka jongpi dan na pneng jongpi pi dan ke long yin ke long sem ki ba koro koram ki ba pat ki ba pra dan na pneng jongpi pi shu ot pi shu yam be kum ka kurem le se kurem jongpi ula e pi ba la sa stang ni ki kon menta ba udan ra pneng ka jingklem ha pneng ka jingele jo ka jim ka jongpi ya mano ba yo i u jisu yo i wadong ablay mem i nga am ublay yo i namar u jisu ka babel ka ang ba ublay ulong u omnipresent God ublay uba yo i uba don haginu kinu ki jaka ublay jungi ubangi syakri de omniscient God ane ta ublay ba tip lot yiki eke baro wat ong ba ublay tip ya ka ka ba piat lang ba wat ong ba ublay yo i ya ka ta ba piat lang ba yo i ba ba pilawan na ka jaka daga donot ka ba angnot uni ubriu ukleman jo jisu de jisu ba ya lenti nang ta kanotam mapili pilawan siya ka jaka Kano tam ya bi mas ngap na yeng rule se bidang snole ran menta men sngi rai shibet damiet wanam snole ran banwan sine kamadan utrai udan malegi kamba haga jiem ga jongpi
Kababal kaong hang ni ulayo iyo brio uba matlah na mendangka. Ujisu ulayo iyo ni bat kaladan ka jingkeli hang ni baki keli kita kisenran ki ong ko kenrar uai boleh pop. Unia na kikimi kikpa jeng uba khamat layo. Kani kalong ka jingkeli le se jong ki babon ki brio. Let's say pila banong namar nga pop palat na imat baga ni ka jing tim kawan na ka jim ka junga ni ka jing ni ka jing pang ni ka jing sitam kawan na ka jim junga let's say yo abang alale pop palat na ngakwa banong ipi ka ni ka ski uji suang i sendan ju mdai namar ba ulale pop na ni bagi kimi ki pa jung u ki le pop kita ki jing kata ka jing matla ka bawan haka Cingim ke jong ni brio kamdei namar bu lepop na kamdei namar ba kikmi kikpa jong uki lepop ngitip ya kene ka we baka pop kaladan na do menengkong baka pop kalawan lengbau tau brio le kata ka brio bal khot ka babal adam ber ka im mdai kikmi kikpa ma ki kila syuhab ha kata ka benta ban ngi kum ki brio ngila hab kata ka benta mdai bagi le mengin rainang tai na basdang Bom don kaman lepop ngila syulong la kalong pop namar bala lepop utau adam u banengkong kababal ka kran hang ni bo jisu wan ba un penrem yu nong pop kababal kong kata na bo blay wi kata ka pertai ka bo IT no lu jong ko no ba kamar we bo we ba nget hau jo usko vishwas kare कभी नाश न हो परंतु अनंत जीवन पाएगा अंग तीन के जंग बुलाई उबंगज हो ओनम चटशो हेनरे उन्यो ये के जिंगम के बम जिकत न बा उबलाई मुशिम ला पाए लो कोन बो उन पन रम ये गने का प्रथे हेनरे बो उन पन एम ये गने का प्रथे दाऊ तदे हिंग ता बो वन सिने का प्रथे मुशिम ला वन बन पन रम ये नong pop हेनरे उला वन बन पन एम ये की बा pop na ka pop ke jongki Kababal ka kran ya kata ba ujisu wan sini ka berthei uwan ban penem uangel uang ni ka Mary uang bang niu kon ba pa pan sakha ka kerteng ka ju long ujisu ka ba mot un penem ya ki breu na ki pop jongki umde uwan sini ka berthei ban penrem ya ki ba pop re ban penem ya ki breu ki ba pop na ka pop jongki kata ka de ka kerteng ka ju ujisu ya ka bangitip unong penem Kababal ke tu ia kataru ba pin soi I kata kadak kan long baon sakha yau tau kon na kata theisati bat ka kerteng jong tau kon un long u Emmanuel kane kalong kadak ba un sawan u blay u Emmanuel u blay lembat ngi u blay amban penrem yagi ba pop andrai ban penem yagi ba pop na kata ka pop jongki ngidan hang ni ban sius ngongo u blay lada u de u blay ban penrem ngi ha ban rem no andrai em syam lawan ban penrem ngi andrai u lawan ban penem yangi na ki pop jongi balai ngi mde ban agi jing tap ti jing ba jam show try hang ni ka ski man tawan ban penem yangi wei pi wei baro wan ban i yangi wan ban pelat yangi na ka pop amman penrem yangi uni u bre udan hakan ni ke jing matla syam la ong mem matla to matla no sendan uwan ban le yau ni matla ka babal ki thu yangi ka pop ka pen matla usoitan upen matla ya ke jingmut jong ki babon ya ka bakin namla ban pediang ya unong penem ki ken dau thala ya unong penem ka babal ki thu ingi hang ni ujisu ulaya thu une shim la le pop lemne ka kmi ki pa jongu henrei ba nyo ban pen pau ye ki jingle ka jong blai hau henrei ba nyo ban pau ye ki jingle jong u blai hau une umat la namar ba u blai kwa ban pen pau ye ka bor ye ka ta ka jingle ka jongu ha une umat la balangi mat ki jinge ka jingem balangi mat ki jingele namar bo blay kwa ban le ya ka jingle ka chu ha ka jim ka jong pi amen wa dong balay nga jinjar o pi jinjar namar bo blay kwa ban le ya ka kamba balay pi pang bo blay kwa ban pen khia ya pi balay ba pi kordit namar bo blay kwa ban ra ya pi na ka jing kordit cha ka jing kar khu ladang em dan ka jing pang ladang em dan ka jing e ka jing le teng teng i kam ken sting hiru ban wa dio blay ladang ka biang lut ka jing em lada ka khai ka korbar ka biang lut
Lada ka jingim ka biang bet show po tang yu bleng ibu kum spare tayar sedin. Tang da lapong syar ngong syai kum tu blei. Anda lapong syar ngiwat ka spare tayar. Ai ngo yu blei wala dau try ulong spare tayar beli spare tayar uba don bet kal air. Teng ki don ki bre ki buat spare tayar ki klem check ka spare tayar teng ka don teng kam don lada ka don ru de ka ba klem air. Pin le ayu ka spare tayar ka ba klem air. Raingo you try. Balada pipi dan kam yo. Lada pi bu spare tayar makna yo. Lada pi cut yo on one bed. Aingo balada kala feel ka jingim ka jongi. Ngiwat you blay. Bang aingo you try banging snow to banging long ki nong pop. Ngiwat you nong penim. Unong pop ubaong ngam dan kam yo unong penim. Ude unong pop ubala isi yalade. Ubala ijli yalade. Namar ka babel ka ong ngita ba barok ngila le pop. Bat barok ngila dolan ka buram ka jong blay. Lada unong pop wat yo unong penim. Balada unong penim shimla wat yo unong pop kalakot ka jingim ka jong. Bat barok ngitip ya kata ba ka don bet ka beneng ba ka don ka dujok. Ka don ka jaka jo ka jing pen kordit. Ka don ka jaka jong ka jing kemen. Ka don ka jaka jo ka jing pen rem. Ka jaka ya kita gi balah pen kesan. Ka don bi arteli ka jing dom ba ka jing syai. Ka jing yap ba ka jingim ba ka don bet tang ar. Habang isnul tu mengilang kinong pop utrai wan hagan nega sedang ui pi wong ngakwa ban pen em ye fi hagan nega sngi. Amen. Ngakwa ban wan hagan nega senang namar bang ngakwa ban le igi ba pla ka jim ka jong pi kenang ba ndai syo ban pen ram ya pi ndai ban pen em ya pi ban pen kia ya pi ban pen kesan ya pi namar uji so abu ya kendo ini ubre shimla gum to udan ban le igi kamba. Habulu kendo ini ubre wong kadai bangan tray ke jing tray ke jong tau la pha enga kat badang don ke sngi ka miet ke ja anda kum ta don ubala ban tray uang don bala ban tray ke ne ke jing tray ka banga tray ba ke ne ke jing tray ka banga tray ong jisu kat ba ka sngi ka don ngan tray anda la miet don show ai ubala ban tray kamut hadu menta ka sngi ka lang shai ka ba kran ba ke jing ai ke jong blai ka dang don ban pen em yo way baro namar anda la dum kamut anda la poi ke sngi ke jing bishar dan show ubala ban penim. Uji suwong. Kani ke jing pang kawan ban pen pau ke jing le ke jong blay. Baru ong kadai yang aban tray. Ya kani ke jing tray jong ke jing penim. Marom dan ubala ban tray. Ngakwa banoi pi. Ngala ban pen kia ki brio mdai ha ka kerteng jonga. Kadai tang haga kerteng ke jong jisu piru pila ban pen kia ai gibreu mdai haga kerteng ke jong pi kadai tang haga kerteng ke jong jisu jisu ong dan bala ban trai dai tang manga ban trai ya kata ka kam jong ke jing penim dai tang manga jisu klem benan kam da ka kerteng jong wei pat ublei wong haga kerteng ke jong ka babel ke thu ingi nado ka basdang ladangi pule na Isaiah ka ne ka lanong ba saubusan ngi ihang ne ka dekot ka ba arpulai ka ong haladi ngalasmai ka ktien ka lami no na ka sintur jonga ha ka hok te ka naman pai shu bahanga ka kho siu baro kan dem krup utlit baro on smai ublei ong bau telit baro unsmai ki kho siu baro kindam krup ngi i ya ka ke juk ke jingja ya ka ba ka ktien ka jong blai ka ong lanangi puliru na ka shiti ke jong upol shiginong drom ka lanong ka ba khat sao ka dekot ka ba khat wei ka ong kat ba im ong utrai ka kho siu baro kan yo dem krup hanga bat ka telit baro un pla hau blai utlit baro un pla kho siu baro andam krup bat shisha ki bor ka chingdom ki hab andam krup tang haga gerteng ke jong jisu ki kho siu baro ki haban surrender ki nonu ki bor ke chingpang chingdom ki haban surrender haga gerteng u jisu Christ baro ki tlikin pla bam dan the way batang ma u hi bolong ha kli do but baro ki kho siu ki haban dem krup noram dan da ka way pat ka gerteng ka bakam kraw ya ka gerteng u jisu ke shiti shi Filipi ke lanong ka ba ar khot ba khandai shi po ka kren ba ha ka gerteng u jisu ki kho siu baro kin dem krup but baro ki tlikin plabo jisu de try bahkan ke sngi ngi pen bena ya ka gerteng ke jong jisu hapdeng jong pi ha ka ke sngi namar ka de ha ka gerteng ke jong jisu ya ka fini i ka kamba ha ka jing im ke jong pi u jisu kai ke bajang ni
Wang kadai yang aban tray ke jing tray jong tau bala pa yang kat badang don ke sngi ka miet ke ja anda kumta om don ubala ban tray kat khot ke besan ke ong kat banga don ha ka berthei ngalong ke jing shai ka berthei kat banga don ha ka berthei wang ngalong u jing shai jong ka berthei une ubria uba matla uji suwang ngalong manga u jing shai jong ka berthei ngi barok gi babon gi long gi matla ngim yo I ngim tip chapang ublei le sing isu long ta kan diam ka rukom le sing isu play ka babal tam bon sir ngim yo I na ngi play matla ya ka ngim da sngo thu e ka ngi isu sngo bang be tang ha ka ta ka kerteng bang ila long kristan niki bam long ru kiong ka biang be ke ni ke jingat ke jongi namar babalai bakadan ke jing mala ka bakin jaman sim une ubria udan ke jing mala ka bakin jado uji su ong ngalong mangau tau jing shai jong ka perthei ngalong ujing shai ya ka perthei habang idan uji su ulong mau ujing shai ka babal ka ong ni anda kum tau la kren niki ke bro lo bia akendo bola tawi sbo akendo dakata ka umbia bola ta ita sbo akendo haki khmat jong tau ba matla uji so hang ni upen pau iladi bangang ade unong tau bangang ade unong penlong yau brio la tau naga kendo ushim ya kata kendo oh ong duna ni khmat arteli oh ka por basina le se duna ni khmat arteli ushim ya tau kendo mar de ublei wa tau yu brio naga kendo ushim naga kendo ubia ai de kendo ikelan to arteli ki melon ngatherai uta hang ni khmat ni kita ki pelan khamat utap yang ni khamat tadi nang ta wong khilik sumno khilik beta hakata ka pung silom uni ubrio hakajing shau la de ben klim balai meta ang ni khamat jonga balai ba memel bia kom ni mele dusmaninga na lor banga ngamat la me pat manang le benyanga ula de ben ong kum ta to ula de ben object ye ke jing le ga jong jisu ula de ben keren hang tao boleh mele enga kom ni jika ba men ai pisaya nga jika ba men no ga si tengkar la ni si pol une ubrio ha ka ni ski shim la pan shim la object ru ya ka ta ka jingle ga jong u jisu ha ba u jisu shim yo ta ka khindo ba ha ula bia ya ta ka khindo ula shna ya ta ki khmat na ka ta ka khindo ula ta ta ki khmat ke jo ula penele se hang ne khmat jo ba lan tao ong khie lek beta kilai beta ha pung silum kabong ha balabatai balapa utrai ong kilai ha ka pung beta utrai upa ayo kababal ke thu ingi hang ni bo trai udei we unong thau kheu khendo bat ngi long ke ka do bertha ha bangi long ka do bertha utau yangi hakata ka jing itnat ka jang habau ni ubria uduna ketiki khmat utrai ula tawi ketiki artli ki khmat na ka khando bat ula tersat haniki khmat ki jang mga tip ya gani kawai ladang idan ki jing duna ha ka jingim ka jongi utrai un penbiang ya kata ka jing duna amen lama piduna utrai un penbiang ya ka jing duna ka jongpi mano babet mano bahok dan bahok habang ilang gumta utrai un pendap un penbiang ya kata ka jingduna ga jongi namar udai mo unong tau khiu khendo bat ngilong kata ka do bertha ga jongu ong ga ktin ga jong blei pipule kata filaban shem nu Jeremiah kalong ka bakhat pra ka khot ka basao do ka ban riu ka kren bo blei ulong unong tau khiu khendo he is the potter we are the clay ngilong mangi kita ki khiu khendo ya ka ba utau ingi ka do bertha ba untau ingi ken ha ga jigi bet ka jang ba ula pha ya ka ktien ong khilet peta ha ka wa ha ni ka pung ma ba nang ha ka pung silom peta ya ta ki khmat ki jang me upha ya ka ktien ka babal ka kren ya ka ta na ka sam shi spa nyo ka khot ka bar pho ong upha ya ka ktien upen khia ha ni ka sgingi pen snau ni ka ktien ba ha ba pi snau ya ka ni ka ktien pi pediang ya ka ni ka ktien pi nget ya ni ka ktien pi gongo ya ka ni ka ktien ka jing pen khia ka wan ha ka jing im ka jong pi ba pin mi nang ni ki breu ki bla khia pin mi nang ni ki breu ki bla kerku pin mi nang ni ki breu ki bla yo ya ka jing pen sla ka jong men sim ba khoi
la piduna ke jing pensle utrai ongan pensle vi ka babel ke thu ingi hang ni ulata ya kita ki kendo kita ki melon ya kata ke kendo hata ki khmat jong u ba uni ubriu ula lech ban peta hata ka pungsum silom ka babel ke thu ingi onda ula lech no ula peta ba ula wan pat uda pet Jisu mdei tang bu shule ya kane kum ne mo kan mau ni ka wei bau Jisu shwabun wan shi chi perthei la dab ya thu lu paru da kinong ya thu lu pa baru Isaya ya thu lu pa ong kum ni ka babel ka ong kum ni Isaya an riu phuwei ka khat ka baning kong ka ong kum ni umen sim utrai ublei hanga naba utrai ula pen sle yanga ban ya lap ya ki babha ki ba jemnut bu pha yanga ban span yi ba pai donut ban ya lap ya ka jing pelat no ya ta ki beling marau ya ka ban ple ka bendi ta ki balakhum ban ya lap ya ka snam ka badiang hun ka jong trai ban ya ka sngi ka jing penihar kaput ublei jongi ban pentengen ni ki ba sngosi ban bo i ka sngosi asean ban ai ya ki ta ki ba sin sentiu ha ka jaga de pe kom pnyang ka jing kemen ha ka jaga ka jing sngosi ka jankup ka jing ro ha ka jaga ka mensim ka bakhia ban khat ya ki udieng ka hok u jing thong utrai ban pendon buram ya u ka babel ka ong bo men sim jong trai wan hau Jisu ong e ka bo Isaiah ya thu lupa ha ka ne ka sngi la pendep ya ka ne ka jing tho baro bo ta bo men sim jong blei bo wan hau dei hanga ong Jisu ban la yanga la ai ka bor ong ta men sim jong blei ula ai ka ta ka bor bar ka ta ka long bo unya lap ya ka gospel bat ya ka ban pelat ya kita ki bal set bendi don si bon ki bril ki ba sha set bendi ha ka pop ki ba sha set bendi ha ki jing te ki jing khom ki jong baman ka babel ka ong hang ni u Jisu wan ban pelat ya kita ki bal sha set bendi bat ban pen pet pat ya kita ki ba matla si bon ki don ki ba matla u Jisu ong ya kata la dangi puliru na Matius ka lenong ka ba khatlai u ong ya ka ni ka kentin ba ki don kita ki khmat hoi ki khmat bagen jadok Henry Kim Yo Ipat ka ong kum ni ka tin ka jong blei Matthias khatlai ka ni ka dekat ka ba shipau ter ka ong kum ni kita ki senran te ki lewan hau bal ki leong hau balai ba me kren na ki parsi udia tu bul ong ki ngal a nga ba bentip ba maya na ka hima ki beneng Henry om shimla a ki na ba uno nor u ba don on a hu ba unyo kar hairu utia uno ubam don wat kita ke bau don on shimno na u namar kata banga kren ye kita ke parsi nama ke bagi yoi kim yoi bat ki yo snow kim yo snow lemne kim snow thu kumta la pendap ru ye kita ke jing thu ulpa wi saya ke baong ye ke yo snow te pinom snow thu shu bat kita ke ba pim yoi pinom champang naba ke donut gini ki breu ki long ki berben bat kila snow kia da lagi skor bat kila kaprip lagi khmat bakin yo ya ka khmat bat bakin yo snow da lagi skor bat bakin yo snow tho da ka donut bat bakin yo kela bat bangan yo ban pen khia ru yaki u Jisu ong hang ni uang lada habanga ngalawan lada kikim pediang habakila yo snow kim kwa ban yo snow habakila i kim kwa ban yo i uang amla ban le e ke bukum kita Henry ya kita ken ki batrang badi ki basliang ya kita ngan pen khia ngan pen pet ngan pelat na ka bendi ngan pen em ngan ai ka jaka ka basin sentiu ka basma ubi ha ka jaka jong ka depai ka bot ka bala ingno ya kita gi ai ki bamlong ai ngan pen long ong trai bangan pen kup ya ka jan kup jong ka jing pen em badi ya ka jan kup jong ka jing ro ha kita ki yo snow ya ka tin jenga uni ubreu yo snow ang kilat beta ha kata ka pung silo mulai yo snow ho yu matla hendak ki skor ki jong o ki yo snow dan ki breu ki matla wat ki skor jong ki kelut dengan snow kan ki sngi wala ki khmat jong i ho si sha ki lang kita ki khmat ki ba matla kin pet ba ki skor ki kelut ro ki yo snow mamu blay kwa ban le ka kamba ha pedeng jong i ha kan ki sngi amen uni ubreu ula kongo
Bat haba ulet siya takapong bitem umpat let ubreu ba yoi. Ngangeh udah yat, udah pensitom ya ledi. Ban poi siya takapong udah tuat udah paru lesi. Na kata jaka ba usuka ngo laka kongo ba wangu Jisu. Kilet beta udah tebe kata kapong kadan sino ulah kli sino takapong kilai batai ulah supar laka par saliaru lada uno siya takapong ru. Wang amlei lada ngano ru. Ndrei ulah let laka let ulah pensitom ya ledi. Namaruli osngau ya kata ketien bala pau Jisu. Ule ya kata utrai Ukraine kai ka bangide ban le ka long tang ban sunget utrai Ukraine kai ka bangide ban le ka long tang ban sukango ya kata ka tien balapha do utrai upa ya ka tien upen kia ba une upa ka tien de ubreu ude ublai upa namar mauhi ude uktien. Dan kibreu kibang kapiang inga pastor tang musudan kejinya dai bau Jisu la abiang kam dan kam kektien ne dan kam se pastor menginda bat hai ta kektien tang musu dai bau Jisu la abiang am ngakwa ba dong evi kata kejinya dai kalong ka babakla kejinya dai ka bisisa ka jungi bau Jisu ka dai lang ba kektien maru Jisu long kektien jong blai ladang im nget ya kektien ladang im ko ngo ya ne kektien kamut ngim ko ngo ya Jisu. Lanang pediang ya kena kektien. Lanang ikan kamka ya kektien ke jong Jisu. Ngim dan jing dai batu. Bangin yo ai hero ke jim ke jongi ngin sasa kiba mala bat kiba kelut. Une ubreu la daum shim la shashkor ya kektien ke jong Jisu. Nganget un subiang la kabiang bet un sa be hang tahajuhi. Unsabi umala la dau trau la ta makna ya kata kasbo kendau agi kemat ke jongo balo do susha gomta bala butrai ong hilet ban betai ke kemat wong labiang tang bala ta ma metrai labiang onom yok hia namarba u klempen ko ngo ya kektien une ubre ula pen ko ngo ya kektien hilet beta haka pung som silom ka babel ko ong ya kata lalangi puli ke negapor bau dan kam ban lej ban petah kata kapung namar ka ketien ka jong blai ka ongkom ni habang ipuli na Ephesus lamasan kini ka dekat ka baar pun riu ka ong bau niyo ban pen khut ya ka habau la sat ya ka da ka jing sat ka da ka ketien bau niyo ban penyeng ya ka hakmat haladihi kabalang kabadon buram kabamdon kabathok bria lane kata kabasti lane kata kabakum kita hendrai bahkan yok long kabakhut bat kabaklem jingduna usat ujisu yangi kabalang ka jeng usat da ka jeng sat ka da ka ktien ulata kata ka khendau khmat jong tau bre baru ong khilet sat Balabu try ukta ingi hakani ka sngi ka mamenta kam dei ta mangila syo kam ba angin hunno reka dei ingi pat bangin rung syo kektien bangin puli bangin nget syo ya kani kektien namar ha bangin nget ya kani kektien kan le ayu kan pen khut yangi namar kani kektien ka sat yangi kenang bangin yeng hakmat hau kris kata ka balang ka badon burom ngin yeng hakawai ka sngi kabalang ka badon buram kata kabalang ka bajak buram kabalang ka kren yang ayo pi ka kren ka ciadai ka jongi ka bamarmet kum ka tengah ya lau tengah ka dayangi bandon kata ka ciadai ka basisha hapdeng jongi badu kris bangin yo ban yeng hakmat jongi kabalang ka badon buram kabamdon ka bathok brialane ka basti Larangi latip yang negaktiin, bingi kok ngo ngi sat yang lede dengan negaktiin, ngi nget ha negaktiin ke jong trai, ngin yeng hakmat jong u kabadon buram, kabamdon ke jing tok bria lene ke besti, lene ke ke bakum kita henry bangin yo long ke bakut, bat ke baklem jing duna, ngin yo yeng hakmat jong u, ki balong perfect, ki bajanai, ngangai utrai ule iki kamba. Ule iki kamba ya kabangi ngin ko ngu hau tau nong le kamba nga kong pastor teng ngayo i babon ha ki breu ki wan man phat dwai
Anda kila yo kamba kila ja ngam tip ki ja se tip ki sakri belai ngam tip. Ublay wo i kata. Buon sin apning ki ublay la pelat ki poi biang syah ka perthei. Kata kalau ngaba sosi. Utrai wong ladang alale iki kamba kadaya pi pat ban im kat kum ka ketien ka jong ublay. Ngasosi banong babon sin ngilai let jeseng digi pau snam. Henrengim tip ya ketien ka jong ublay. Ladau beriu ong yangi seni lagi babon ki mampat nget. Ladau ong ujisu de ublay se. Pinong hot ladaki ong ya pi. Peni nang no ba ujisu ong ade ublay. Ladau film tip ketien jong ublay dai fin ang bai dang heng ha. Hang no ong mani yang a. Fin ong ha. Wat ne dalap. Ngai menen hang tai, bon tar nang tai giwan, giyang nang tai gi page ni si India. Ngong stangkat no syukam kum tu gi lapoi tu sini, gi babon gi poi sini. Kita gi di pot ngai you try. Kin kili pi gi ga sngi kin dong hano Jisu ong ade blai to mani nga. Lada phim dan ga ktin ni op pai din. Balai ngi wan ha ga cheka na kata mensin ga basnokia. Yo bang imla ban itu you try. Yo bang isu itu you tang hakadur ha kalendar ne tang itu istasyu belasna lawai ke pertai jungi. Ni ha ban itu you namar ulang uktien. Kababal Yones iwe gong ha ban menengkong ula dan uktien mau tau uktien ula dan badu blai mau tau uktien ula long ublai. Kababal gong kum dong ini pulih hang ne gong. Uni uladon ha ka menengkong badu blay. Uji su uktien uladon nado ka menengkong badu blay bad haba udon nado menengkong badu blay ka mut udai ublay. Kabalai ka hang ni da ulalong ki aka baro bad klemau am shim lalong ka aka ru ka balalong. Ha uladon ka jingim bagata ka jingim kalong ka jingshai jong gibreu. Bagata ka basyai ka bedom menrei kata ka bedom kam pediang ya ka. Ujisu udai ujing syai. Henrei kata ka bedom kam pediang namar balai bamatla. Ubreu bamatla kadum kata ka jingim ka jang u. Henrei habadum makla habala pensngau ya ka ketien. Kata ka bedom kam pediang tadi heng ta ka sa ha ka jingdom. Tangi kum ki banget ngidei bandon ha ka jing syai namar ka ktien ka jong blai ka long ka e ka syarak haki ki chat ka jing syai ha ka lenti ngiwan ha ka ne ka sngi man pen sngo ya pi bo Jisu uwan om man pen rem ngi kinong pop han re ban pen im ngi kinong pop khnang bangila ban im kat kum ka ktien ka jong o. Kenang bangin san kat kum kene kektien. Kenang bangin yo ban yalap kat kum kene kektien. Bangin im ban long jing syai kat kum kene kektien. Hakata ka chaka ka bangingi don. Ka babel ke thu ingi. Kai ka bajau ni ubriu. Namar kata ula lek bat ula betah bat ula wanpat uda pet. Ula par ban lek syakata ka pung. Ba unda ula pai uda kongo ban betai tagi kemat jungu. Banganget habangi betai ala dia dagan ka ketien ka jong play man la ka step ka pen pet ya ka kemat ka jongi. Ka pen pet ya ka jingmut ka jongi. Bangin yo i ya ka ketien ka jong play. Bangin so to ya ka ne ka ketien ka jong play. Ka babel ka ong hang ni la nga puli ne try pen kan ma. Kitab jong Isaiah kan mang ka san. Ka babel ka ong kum ni ka ne ka dekot ka ba. Arhuai ka ong kum ni. Kong kordit ya kita kiba start halaga jong ke jingyo. Bat kiba sian halaga jong ke jingkmi. Utrai wong ni kordit ya kita kiba start halaga jong ke jingyo. Dan kibreu kiba shus no start. Kyung alayu tu ketien ke jong blay. Ki shus no start but ki shus no sian halaga ta ke jingyo ke jong ki. Kim kongo ya ketien ke jong blay. Uni ubreu ula kongo. Bat ula lej. Ban betai kata ka kemat ke jong u. But anda haula betai kata ka kemat jong u. Ka babel ke tu udah pet. Udah pet. But anda haula pet. Namar kita ki paramarjan. Kita ki bala itu yo menswa habaula julong matla ki leong. Uni umlong tu basyong badu baju krong.
Kiwepat kiliong ulong uniken, kiwepat di kiong ulong seriem ya uteu laong mangaken. Perkat anda bau neu breu layok kia, kita ki breu ki bajui ngalaga segi ram kiong deunese. Deunese. Uni judei tu baju kerang hang ni. Kiong day, kiwi kiong day mat shue seriem mat bau neu breu. Kani kan jing si sham lada filai yo ya kan jing penem no trai. Ki paramarjan jong pi kinong ni deinam day shu ne tu breu berem. Deinam day shu ne. Para pio ai kan jing kerku kan jim kan jong pi. Ki basyun kin dan hi kinong ni mat tu layok sut. Ni layok ji kai baklai mat. Ula shu pla bi tang yu jisu. Namar hang ni sekamat fini bau neu breu kai ka bajia hang ni udah peni tu il di ong adai manga ngam dai uai pat ngadai manga tu matla bat kilai keli bau laya tu ya ka ai ka bajia ulaya tu ya ka ta testimony ya ka bang ngadi matla udan tu breu uba ta nga tu khamat adin nang ta ula lej ban pai nga ban lej beta ta ka pung baladin nang ta habang lej beta te hang ta wong ba ngalayok hia kikeli hang ni pad ong ondo kum ta kili hang no dan ulay tu ong am tip namaru jisu anda ula pen kia ula lej nang ta kababel ke tu ingi hang ni layalam yu ki parisi ya gaba uta ujumat la men shwa te kilalong ka singi sabaton men ba ula tawi ta isbo kendo ba ula pen pej iki khmat jong Kadai kasih sabaton bagi Jew kilong persya palat yu bapen kain sabaton uji suo ngadai nong tau uno bamatla ngadai manga ka sabaton ban pen kia ya namar utawa matla usyong sngi makana kasih sabaton omyo jing pen kia u ngadai manga usabaton jong pi hagani ka sngi ngadai usabaton ya ka pin syong tajanga ya ka bangan pen kia ya pi ya ka bangan pen em ya pi ya ka bangan lege kamba haga jim ju pi pimnan kaman trai jing trai wan leye ngan ta manga kadai pi bantang mesyukongo bau ni breu ule e kata banda ule e kata ki riu nyam baro khoi kiwan manong mono pen khia me wong diu jisu pen khia si sama mala ong ala mala gan ule amno usim tau batai ga ju ya uta usim no kundo bia uta khmat junga ngali uta ta kawa dawan tang ala khia hadin nang ta ong sisa ule kum ta ong hoi ke ule kum ta hadin ta kim sungon gong khot ki mi khpa la khot ki mi khpa ha ta ka komiti ong wan le uni du khon jong pi ki hoi khon jongiควรจะพิมพ์เนี่ยหอยควรจีอุมัลลาเซนโดนังคาเกี่ยงหอยอุมัลลาแต่กุมโนโยเป็ดวงสกลีฮีเกี่ยงนิวละแห่สกลีฮีนะแต่หาดินังตาเบลฟิติบเกี่ยงกุมตานามารกิเตียงยอบาลาดาองชิชาเดวจิซูบเป็นเขียกิเตียงแต่กิตารุยอบากิชาอดเนาะนักตากะกันหุนจงกีนักสนากอกนักยังมันเบลกิจงกีกิเตียงยอชาอดบาลังNamar balai, lada ong badai Jisu, kita ngah pir lah kelalong senran jong una, ngin ot balang ya pi, terkadau kita ngingim tip, kelihin ot balang ingi, ot yo, terdehing ta, kayak apa sih? Kikeli yang sisa, tu ya tuh biang hangi, uang ngalaya tuh, ipi duduk meneh ray pem kuah aban yot sengau. Ngan ya tu ika ju ngan ladang ya tu makna si spasin ru pinom nget na marblay film kwa ban yo ngau wong ini gawe wong pir kwa long na nong buat jong Jisu pat kiang buat mangitu Jisu jong me ngingi lagi nong buat jong Moses kiang Rehaga jingsi syapin pet aga por jong Moses ru ki ju ki kentat jong Moses hado Moses sudah dam hado kata tahu de bitari kita ginong buat Haduk bah, udah duk bandrung syarikanan. Ubelai wong kirani mau siang. Bana tahu mau siang kan mi om. Kini gibreu kat sikat kau sikau. Mustas kiu jing kloj. Haja kabun keran usim ding du bom arsien telum itu mau siang. Mi om nang ta kami om. Ki odi nak kata om. Ki ke kamba nak om. Remoses te syak somon hau belai. Syak somon. Ngong ima ban keran am de ban tiet wong tu pai ba te.
Kapat ba tapi kapa penduk yu benrung sepo amne penduk beneng penduk yu benrung segeri kanan tading taam la lagi pat ba ki pendom ye fi wajudam yo piduk benrung seri kanan. Amen. Amen. Kini kiong idi kinong bot jong Moses ndre kim dai kinong bot jong Moses kim dai kinong bot jong Moses kim dai ru kinong bot ya Chris gidei tang kinong bot jong kan niam karukom ban supen i sabar mangide kinong bot jong belai tang ba supen i yala de begide ki reuniam uneu breu kai ka bajayo usha kali jingkali dar sidar dan sidan ya ka jo shi ka jo bagi damut si syahiru man pen stom yu bat da shisha ka babel ke thu bau neu breu namar bau bot yu jisu ula syaot balang ka babel ke thu ingi kanigal nong bakndai ka lai san ka ong Jisu ulay osngo bakila shop no ya u shabar. Jisu ulay osngo bakila ot balang ya u. Haba ula syamte ya u la ong ha u menget hau kono blay uti ulay tu la ong. Melong ai ko kenrat bangan yo anget ha u. Jisu te ula ong ha u. Melayo iru ya u. Baru tawa keren bat me ulong ma u. Uteu laong nganget ko try bat ulam mane dem yau uniu brio usui u Jisu tangkum u nong ya thu lepa neng kong tangkum u brio henre anda habu Jisu la pen pawi le dia bu deu e o nganget bat kai bula le la dem bat ulam mane yau Jisu tagade kita habangi ngiyo ika kamba ika jing penem habang ngiyo kat ika jing penem kadai yangi tang man sudem bat ban mani yau Jisu. Amen. Amen. Kadai yangi melayu bandem bat ban mani kadai yangi bangin puli ika negaktin ban im kat kum ka negaktin ban yat kat kum ka negaktin wala da kibriyo ki yang pila yok sut ne pila sahikai bakla nreha bagadai kat kum ka ktin im kat kum ka ketien. Amen. Amen. Utrai wong kilit beta. Ha kata ka pungsum. Silom bat ulalit beta ya kata ka Bang omongi pi mene ka ka di ka ketien ka jong blay. Banganget ka ni ka sngi. Utrai udan manle ika kamba aga jing im ka jong pi. Hoy la dadon na preng jongi ki bedang syate ha ka bor jong ka pop. Ngikwa ban lat nang ta. Ngakwa ban ongi pi beda ka bor ka jong ngim la. Kajing ele jongi kamdai ka do ya ka snam kajing ele ka jongi ka dai ya kita ki nong sensyar ya kita ki bor jong ka jingdum mamuno bala aben pendam dai tangu Jisu mangangai ka ni ka sngi lada ka jingpang ka te efi ka jing sitam ka te efi u Jisu dan nang ka jaka ban pen khia efi wala pen khia u ne breu u matla om tanga ka khmat u matla ru adha ka mensim utrai pen khia lang u baroar Open kia itu kekhmat ke bagian jadok ke jong bahadian open itu ildi bau deu kris open itu ildi bau deu try bat on dahaba la itu utau matla abalayok kia udem bat umani heu Jisu kadai kata hagani kesngi kwa banduai na kamenta jong pi ada don pring jong pi wan hagani ke jakada ka donot ke bakia da ka donot ke bapang da ka mensim ke basngosi Fidan ke jingpang haka do, fidan ke jingpang haka mensim. Fidan ke jing ele. Idon nang ke jakaban doai na kabanta jong pi. Nganget, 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 melong ubala. Nganget, nganget. Bang bidang don untuk Jakaro ngen utrai ulang ubala ngangen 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 utrai
ni ka por ngawan menduai ko konrat ikon ki jong me ko try ki bawan daga jinget sigani ka jaka kanono ka bor sot ka bor jingdum ka bor baman ka bate ka bako jing pang jing shitom ki bor jing ki jing ele ki bor jong ki jing lombrau baro ki dekut haga ni ka ski haga kerteng ka jong jisu ka addiction ka dekut lot kala bandai ka pornography kala bandai ka drugs kala bandai ka kian kala bandai ka auria ka tanglang kala bandai ka klim kala bandai ka komno try pendekut ega tegi jingte baro ben kia egi bapang ben kia ega met ke jongpi hallelujah ben kia kita ben bu ega kti ke jaga bistam ni duai hallelujah try me ben kia ani ke jaga bagi ki shitam gi okia haga gertengu jisu la la ke jingpang cancer la ke jingpang HIV la ke jingpang ka bakumno kala bandai ke jingpang tuberculosis ke hepatitis ke jingpang kishori ke jingpang ka bakumno ke jingpang barok ka dekut haga ke sngi haga gertengu jisu ke jingyam ke jongpi kan kelas ke jing keman ke jing susi ke jing keman ke jing yam ke jing ken do menta ke sngi ukon jong pi bu shate ak bor ke drugs bu shate ak bor jong ke auria ke tanglang ke jing snow bha ke ke perthai onyo khia onyo em la dau don hang no la ma pi ka kme ne ma pi ukpa pi snow ya ke ni but pi nget onyo kia kata ka kon jong pir kan yo kia haga gertengu jisu na marka babel kong igata ki kosil barok ki dem krop barok ki tlik kin yo pla kin yo ban smai ki haban dem ki haban pla ki haban penret maramdan da kawai bag gerteng halor ka gerteng ke jong jisu hallelujah aingo eme ko try nga iho men sim o try betat ini ki kin jeri ki bete ki jim ke jong pi try betat o pendekut ing ke jing pang ke balate la bun snam ni ke jing im ke jong pi pilalut bun baha ke pisah balik shim dawai shane bat shatai kadawai kami harap mereka ni kesngiu jisu ya naga ni kecekau yu ipi kamdai kapop jongpi ne kamdai kapop kikimi kikpa jongpi hendrai kadai kabau try kwa ban penpau le ke jong kaburam bat kabor kwa ban penpau le ke jingle ke jong ka ni kesngi ke jem ke jongpi wan ha ni ke cheka bod udan ha ni ke cheka ya ka baun pen khia ya pi ya ka baun pen lat ya pi bat ya ka baun pen em ya pi la da fidang dan ha ka pop utraun pen em ya pi na do man ta gesni ban ha ba filaim ban ha ba filai to yo ne nong pen em ya ka ba pinyo ban mane dem ya o na do man ta gesni jisu Kalau ke bor ke jong me ke jaka ban ben kia lo jong ki breu ki jong me. Try ben kia ya pi. Ki pang yap siliang try ben kia ya pi. Ki tiet ki jau baro. Ki balayap kin empat. Kakti ke bedeko kan em. Kan kia. Hallelujah. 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 Ki basngosi. Do badaga ngifin kemen. Hallelujah. Jisu. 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 Kayeng ka bajat kan bet na do badaga ngi kan bahapat. Ngangay. Ngangay. Trawi osngo wi jingot. Kamen sim ke jong pi. We are snow ya ke jing yam. Ui ki umat ki bajau man lagas ni. Naki khamat jong pi. Kane di gasngi jong ke jing pen em. Kane di gasngi jong ke jing pen khia. Kane di gasngi jong ke jing pen lat ya pi.
แล้วพี่สงบตรายก็ตายพี่สงบตรายเลยก็คำบ้าก็จิมก็จงพี่ล้านวันจะขมาตรงนี้อบันอย่าสงบก็เองก็ตรายเลยพี่ปัง Oi, bang.พี่สงบกุมโนมันตา Tang sengaja bangala kam. Jam kata kecing pang.พี่ปังกุมโน Ngan kecing pang di dawai ngan di kini dawai kasih kecing pang kalau nani ke opus tekos. Ke kiong ke doktor ba ke long kanser. An sengaja tu je deh. Bangala yo kecing rap no play. Ini lagi hapti show try ini kesengi mentah. Ngai iba, nado mentah kesengi in long cancer free. And yo lagi pelaj jaga cancer. Namaru Jisu dan ngai jaga. You try. Ba let dah kecing pilakia. Nga aingo you blay na marba. Hakane kesenang kejongi ngelayak ban khot ya pastor. Hakane kesenang kalong kecing kerku ba yangi. Kum kesenang kejongi ba khamtam ngelayak shimpun kecing kerku. Kiba pastor layak ban bed hangi kum kinang senang. Minat kan uji sungguh berkerau begini layak ni dikenduk pastor ba kelapoi perkat ngala tip lajan cibina ngala chasor ngatip bandan di jisen ni te ngata kasing ngala lat banwan kala mi na yeng nang te na neng lawan kenang bangan ruyok sengap ya ketin yang pastor kalong ko bastunat basno tiang ngai ko blai si bon pastor ba ko abangin dikenduk biang be inwan ajing biang ingin ni kat jingbam ge bi ai ingin mentaka si ka de ka bang ba kat nu ka jing kemen jonga ngawan hang ni kat nu ngajing sngau ka khli jonga ru ka lasting menta meneng wan kat nu ka jing khia ka khli jonga menta la sngau lasting bha kat nu ngasngau ngo yuble uwan pen pau ngi hang ni hadau ki ngasngau tenat bha ba uwan pen pau bat uwan kren yangi ki baduk ki basha ban yo i yo uble kumnu ngilong ki bru shani menta pastor lawan chani la pan shai ngi ki nong dau ki ban hap nge yuble hap ka ngo yuble Ngiyoi bagani kasinong jengi kadron hapdeng kijing sate kijing sakum hakibor jong kajing dom hakibor jong baman ki babunjai burukom badaka bor briu ngisngeu bangimla ban le hinre ngi kermen scam ba ka jingwan i pastor hang ni bat lang ba ki ministry jong i baro ba kan long kajing kerko bat kajing pelai lu ya kan kasinong ka jongi ba baro ki mensiem bat ki skor ki bayo ngeu ya kan ka khubor kin yo mat sisa ya ka bor mensiem khadang ba kin yo long ki jing thau ki bat samai bat rangkat ru ba kan long sisa kajing kerko na ka benca kan ka jaka bat kasinong ka jongi ya kabangin nang laban pendon burom yo try na kapor syakapor khamtam hakini kisingi ki bae ki badaptang da kijing yale ki bakat sabangi phai ngisngeu bangim laban le halade re nya aingo yo no bleu ba im badu ba shisha bala penyo yangi ya kani kakabuk siar leng bai pastor bante ya kabangin yo asngeu ya ka khubor bad ya ki kentin ki badon ka nongrim na ka bentai ka ban penim ya ka met bad ka mensim jongi ngadap jisungu bau pastor bante ulap wan poin national jengi ngangam jupat siam kum ngene ka ja jingkerku meni ngawan khama jong pastor bante ngapa kata banduai nga kamen sim junga kalong ngam sngau thu syu kalong kumnungan batai namar ka de kasing bani ko bangasya kerku te menta hadin ka jingkerku jong pastor bante nga kamen sim junga kang sngau kum bagala sting te hijong long breu ngim sampai perkat bangi yo man pelong kumnen re aingu ya oble la dalam ngi la kerku ngi bangi yo man pelong kene ke jinga seng ta kule kumju Portanet Gospel Ministry kam tam pastor bante bat ki member jong u bat ki kru jong u baro ki be ya wan ban I mean sim lam kam tam ngi hapo jong national bakur dau ki to blen kerku kam tam pastor bat ya ka tim jong u baro ka wei bat ya ministry jong u baro ka wei blen kerku na ta buram jong u amen